paralog sisen la don ka wei ka long yeng kaba kisyong kisa ha ka wei ka yeng trep kabarin ha rot nong ha nong kendong ukpa ude tang unong bela tho deng ba thre deng ha yeng chong ki breu uta ubreu udon arngut ki khon u khon chanrang kerteng u hansel ba ka khon kan the pat kerteng ka kretel kita ki khon chong u ki dei na ka wei pat ka keme ka bala khlat no bat manta pat ula don da ka wei pat ka lok thamai kata ka lok thamai chong u ka dei ka breu ka ba dukhi bat ka bas neu chinglong te ha ka wei ka sngi ka dei ha u banai ba uta ukpa yo chingbala baro si banai te kumta ki chingbam chingdi hayeng hasemru kilalun kidon satang ar sngi bam lada ya bam saungut breu uta ukpa ulong ya kalok chung uba ngam seu nang le ai shu menta kumno ban le haba ki chingbam chingdi kilalun da ai pat ngan the chingbam ban psa ya ki khon te kata kalok chung upat kala kem ktien ko ong ba ni dei ban lek bo no ya ki shapo khlau lem da kumta ngim don lat shu da kum wei pan te uta ulok pat ulong ba kumno ngan le kumta ya la ki khon la chong kimrat khlau kin sabam do ya ki kata kalok pat kala ong ba lem da kumta medei ban pengkret no da ka senduk la shai te ha kata ka ching yakren chongki ha kata ka men maki kilamut ba kita ki khon kila yo thia Henry u Hansel pat ula yo i bat ula yo sngau lut ya kita ki ching yakren chongki baro da ka ba ula sngap tu na kendong te kumta u Hansel ha kata ka met ba shai banai kat ba kita ki keme ki kipa kidang ya plan kumta ma upat ula tam ya kita ki mauria wa na phlau yeng la chong ki bade ki mauria ki ba uchu yele kai man la kasngi ba ka kretel ka para chong u bat ula the pat hala ka pla la chong te habala shai dang step phrangam kita ki keme ki kipa ki la yala me ki shapo khlau da ka ba kata ka meina kala ong ya kita ki khon ba ngin yele tho deng no sha khlau ka ba changai Henry u Hansel pat ula dep sngau tho lut baro ya ka plan chongka te kumta katba kidang ya kumta u Hansel pat ula panhap ya kita ki mauria wa ha lenti katba kidang ya artan te anda kila ya poi shapo preng khlau ka bar ben bha ukpa da ka chingpang nod u la ong ya kita ki khon ba nang ya shong hang nei khon manga bat ka keme chongphi ngin sawan shau pat ya phi sa shi phang haden kata pat ula let no yalade te haba kita ki khon kila ya shong kumta la bon kan ta bha ka kretel ka bom shem la tip ai ru em bapli kala ong ya u Hansel ba balai ipa kata poru ikhlem wan shau shu yangi Henry u Hansel pat ula pentengan ya ka bat ula ong wat kuslai kretel nga don ya ka idea kumno ban poi sheyeng kumta kamet kalawan bat ha kata kamen kadai kamet ka ba shai banai bha kumta lengba kata ka ching shai banai kita ki mauria ya ki ba u Hansel ula bo yaki kita ki mauria kila shai pernai bha bat kumta u Hansel bat ka kretel kila ya bat ktilang bat kila ya da ka basuk da ka ching thaba chong kita ki mauria ban wan phai no shala yeng la chong te kumta haba kila ya bot bet kumta ya kita ki mauria kita ki sipara kila wan poi biang hala yeng da ka chingkemen bat da ka basuk basan bat haba kila poi hayeng ukpa chongki ula ayam rang ba ula mut ba ula do no yaki Henry nakaliang ka meina pat maka kala sngol lengo bha kumno kita ki khon kila wan poi biang shlayeng kita ki khon bar arngut kila ya than bha haddo kata Henry ki chingbam pat kim yo ai kumta ha kata kapor kalok chong uta ubreu kala ong ya uba pen une ukpu udon satang siliang la kumno ro ngidei ban lek bo no biang yaki shapo pren khlau ka ba kham chngai bat ka ba kham chileo bat nakaliang u Hansel ru ula yo sngau ya kata ka ching plan chongka kumta u Hansel ula khuslai bha namar ba ha kata kapor kita ki mauria kim don shu namar ba kil alun te ha ka singi ka babon dang step phrangap ha kita ki keme ki kipa ki la ilam biang ya kita ki khon shapo khlau ka ba kham chngai shu ban ya ka to ka ba nang kong te ha kata ka por u Hansel sngau nang le ai shu ma u da ka chingkulat ula panhap da kita ki kpu ba ai ukpa ban bam khendiet halenti kat ba kidang ya artan
Handrei katba udang penhap kumtai ya kita ki kepu. Kita ki sim klaupan kila buduen yeu bar kila ya bam lut no boro ya kita ki kepu kiba ulak penham. Te haba kita ki kime ki kepa congki kila no ya ki hangta hapok pedeng klau ke bacengai. Hansel baka Gretel kim nang lei show namarba belaj phai biang no slai yang ro kim itho lenti show namarba kikpu kiba ula bo ro la sha po lut daki simbaro kumta Hansel ula ong yaka Gretel ba wat ku slai Gretel ngin ya wat no dakawei pat kalenti kumta kila ya yat no dakawei pat kalenti te haba kila ya yat kumta la bon sngi bha kacing than ba kacing thai chongki kalong kumne bej harum te haba kila yai la yai kumta da kacing tlon kila yoi yakawei ka yeng ka balong phlab ha hangta hapo pedeng klau kumta da kacing kemen palat kila yamare sha kata ka yeng bat anda kila ya poi hachan kila ya bamru ya kita kicing bam kibron hangta namar klem ti breu shu la chur palat kathan te katba kedang ya bam kumta lawan mi kawei ka breu nang ta na po yeng bat katang shu yi kumta ya kita ki khna maka wud kala khot ya kita ki khna sapo yeng bat kala ai chingbam sa ya ki Hansel baka Gretel ru kila ikemen bha ha kata por bat haden kata pat kala ai ching thia ru ya ki ka ching thia ka babiang bha te katba kidang yap thia kumta pen ban kata ka breu pan kala set kut no ya Hansel hakawei ka charnar hanre ya ka Gretel pat kala suplait bet kumtu bat kala pha trekam ya ka te haba Hansel ula don hangta hapo charnar mau ula yo tam ya ka wei ka siang ka bahe bat ula lengok bha bat ula seu tho ru ba la don ka ere ka ei shalanden ka Gretel katba kadang trekam kumta maka kala yo snau ba kata ka breu kala ong ba ngan sa shet do no ya ki menta ka sngi bat ngan sa shet nang kong ru ya ka Gretel kumta ka Gretel wud kala wan ya thu ha Hansel bat nakaliang Hansel ru ula ai cimut ya ka ong ba wat khuslai Gretel tolong ke bastan bat tolong ke baslur te kumta kata ka breu kala wan bat kala ada pengkhet lemparu ya kata ka ding ka bar hemba bat ha kata ka por kala hukum ru ya ka Gretel benrum ka khle chongka sapo chong kata ka kremding te ka Gretel pat ka ba sempang kala ong ya ka ba ngam nang kumno benrum ka khle sapo te kata ka breu kala pen i bat kala hikai ya ka kumno benrum ka khle sapo da ka ba kala rung da ka khle la chong sapo bat ha kata ka kliman ka Gretel da ka ching scam chingmut maka kala khanyet ya kata ka breu shata sapo kremding bat kala ingkhong sundan no hang tahi te haden kata ka Gretel kala yo ya usabi bat kala let play no ya Hansel ha kata ka por bat haba kila ya laj im kumta kita ki arngut sipara kila ya syamru ya kawei ka senduk kabal adap da ki ksiar sudah hangta kumta kila ya ra sikhung bha ya kata ka ksiar nang ta bat kila ya mi no nang ta wud ban wan no slai yang la chong te kalanti bon wan phai no pat chalai yang la chong kim itho hanre haba kila ya la ya kumta da ka jing tresitom kila wan poi sisa halasnong batang supoi halayeng ukpa chongki ulayam bat ula panmap ru yaki kumta kila ya imsuk imsan baro lengut sikpa sikhun bat kata ka mena ru kamdon su maka kala phet no bat nado kata ka sngi kata ka long yeng kala imsuk imsan bat kila ya reus pa ru da kita ki ksiar kibala wonra da kita ki khun kumta ka chingkemen chong kita boro lengut sikpa sikhun kalong kumne baj harum te parlok kane ka ching yutho khana ru kala poino saka bakun te lata pisngo tanat ya kane ka ching yutho khana chonga sngo pha share like ya kane ka video ba subscribe ru ya kane ka channel nakamata ka video ka banwan khublei shibun